To har shisien ba la ïeng candidate ka mut ka don beit hi ka jingkynnoh. Da ïeng da ka nongrim la jong ruh ki don hi, da ïeng kumno kumno ruh ka don beit ka jingkynnoh. Hynrei hangne nga don ban pynshisha ïa phi. Nga ïeng hi da ka mon sngewbha, ym don mano mano ba pynbor ïa nga, ym don mano mano ba ban khroh ïa nga. Nga ïeng hi naduh ba nga la kut jingmut namar nga don la ka long, la ka jong ka vision, lane la ka long ka jingthmu ba ngan leh ei ei na ka bynta kane ka Nongpoh constituency. Shuwa ba ngan ïaid ïa kane ka jing, ha kane ka, ban ïakhun ïa kane ka election, nga la pyrshang ban ïakren katto katne ngut ki riew rangbah, ki riew politician kiba don ha ki thaiñ ki jong ngi. Hynrei haba nga kylli ïa ki, ki ong lehse ba nga ki shu kren kai lane nga ki shu rkhie namar nga don, ngam don pisa. Kumta nga shu ïaleh la ka ïaleh khlem pisa namar haba ngi peit ha ki history jong ka, ha kino kino ki history jong ka India kiba ïaleh MLA kim dei tang kiba riewspah kiba jop. Hynrei kumba nga pynkynmaw ha katu ka sngi kaba phi interview ïa nga ha ka sngi scrutiny, nga ong ïa kata kaba kiba jop ka dei kiba don capacity. Ym dei ki mano mano. Ym dei ki, lada leh katno katno ruh, lada shim kum u khynnah skul, lada shim tuition da ki bnai lane da ki snem ruh, lada ym don capacity ym lah ban jop haduh ka first position lane first 10 ym lah ban poi. Tang kiba don capacity ryngkat ka jingtrei shitom kiba jop. Pisa te ka dei, lada mon ban ai sha ki paidbah ai kin ai. La ki dei kino kino ki party ngam ong. Hynrei ka vote te ngi hap ban peit ïa u briew lane ka briew kaba lah ban ïalam, kaba lah, kaba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jaitbynriew. Hynrei ban shu ong, ban shu ïeng pis, ban shu, lada ong ban ai pisa shu thep noh la ka thep te ha ka jingsngew jong nga ka long kaba bakla. Thep, shen ba la ai pisa te ym nang hi ban kyntait. Hynrei ban thep ïa ka vote ka dei ka lawei ka jong ngi. Mynta kyrpad ïa ki paidbah jong ka Nongpoh constituency, haba phi thep, thep ïa u briew uba phi lah ban shaniah lane phi don ka jingkyrmen na ka bynta ki khun ki kti jong phi. Ka pisa ka dei tang ka additional. Kaba nyngkong hi dei ka capacity jong u briew. Lada ym don capacity ban ïalam ïa ki paidbah kumno ba don ka spah ka phew lah ban long u MLA lane u nongmihkhmat jong ki. Ka election kaba mynshuwa, lada ki briew ki dang ïa ngeit ïa ki leader. Hynrei mynta ha kine ki, ha une u snem hi kim da don shuh kita ki briew kiba shu shaniah beit ha ki leader. Namar baroh ki briew ki la nang ki la stad, ki la don la ka long la ka jong ka jingtip, kum ym long shuh kumba mynshuwa. Kum uta u nongshong shnong, ngi la ïohi ki don hi kiba kum u MLA uba mynta u la lah ban leh. Hynrei ki dang don kiba lada ngi ïa compare bad ki snem kiba la dei, la leit, ka la don khyndiat ka jinghiar. Lada ha ka jingpeit jong nga ka don ka jinghiar kum ha ka shnong jong ngi, ka man ki por kim ju duna ïa ki skim kiba wan na ka sorkar ha ki 10, 15 lak. Hynrei ha kane ka sien long MLA kam don kano kano ka skim kaba heh kaba lah ban long ka development na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi. Haba nga ïaid shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election, ki briew ki bym ithuh ithaw ïa nga ki wan ïa ai ka jingïarap. Kumta hangne ruh nga don ka jingkyrmen bad lada ki briew kiba peit ïa kane ka channel, lada ki sngewthuh ïa ka jingmut ka, lada ki sngew ïahap ïa ka nongrim jong nga, nga tharai kin sa don hi ki ban bud, ki ban long kum ki angel lane kum ki nong Samaria babha kiba lah ban ïarap kin lane kiba kyrshan ïa nga ha kane ka election. Ngam da donkam kita kiba ithuh ithaw lane kiba don ki paralok, namar ki briew kiba ithuh ithaw lane ki paralok bunsien ki buh daw, ki buh ei ei ki jingdawa kumne kumtai. Tat kum classmate, ki classmate jong nga ki buh jingdawa lada me poi sha ei men ai lada nga bud ïa me. Hynrei ki briew kiba ithuh ithaw ki shu bud beit ïa nga kum ki angel. Kata nga don ka jingkyrmen ha kita. Kata ha kaban sa wan te ym nang ban batai lypa, hynrei kaba mynta nga hap ban ïakhun katba don ka buit ka bor, la ka dei ka bad ka la ym don pisa ruh nga hap ban pyni katkum ka jingangnud ka jong nga tang kita. Ha kaban sa wan ngam pat lah ban batai lypa. Ka Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ïa ka MyKad. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kine ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingïarap pisa kaba long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem ïa baroh ki samla ki bym pat don ïa ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.